Jingpule na ki kam jong ki apostol klenong ka bakhatwe kadkhod iwe hadu khatra ki apostol bad ki para banget keleng ka Judia ki la yos go ba ki gentle ru ki la yo yang ya ka ktien u Blei habau Petrus ula leche Jerusalem ki do ki bakershan badai benda odsher ya ki gentle ki la kemdau ya u Pila shong pasa haying jong ki gentle paklem odsher but pila ya bamru bat ki kumta u Petrus ula ai haki ka jing batay nadong shadong ya kata ka bala jia nadu basdang kadba ngadang duway hanong ba jopa ngalayo ka jingju ipaw ngalayo I bawan hiar ka ka ba kum ka janrben ka ba he Palapin hiar yaka napneng na kitdu baro sautli. Bad kalasange hasenda jonga. Ngalapit benia hapo. Ban ngalayoi kimrad kimreng kikenja bar. Bad kisim klaw. Nangta ngalayos go kasur kabaong hanga. Yeng joit ko Petrus. Do benyam bat dobam. Henry ngalaong. Da lei ruem ko kenran ka jinbam jaklia ne bam khud kampat jurum hakashentur jonga kata kasur kalakran biang napneng wat nyo bam khud ya kata ka bo Blei ulapin khud kani kalajia laisien bad ha ka bakhadu la ring biang ya baro kawai shabaneng Hagata hi ka khilip man laingut ki briu ya ki ba la pha shanga na Kaisaria ki la poi ha ka ying ba ngasa umensium ola yashu yanga banlen bat ki khlem da art tin kine ki para bangen hendriungun na jopa ru ki la leit ringkat pat nga cha Kaisaria pat ngi la ya leit baro shaying jong u Cornelius Une ula yatu hangi kumno ula yoi ya u angel u bayeng haying jungu bat u ong hau do pa briu sha jopa ban khod ya wei u briu bakerteng u Simon Petrus un kren hapi ktien ki ban pelat im jepi ban baro shiying bad haba ngalasdang ban kren u mensim bukhud ula wan hiar halor jongki ha kaju karukom kaba ula wan halor jongi menshwa nangta ngalakin mau ya kaba utrai ula ong uyo anes ula pen baptist da ko Henry unsa pen baptist jepi da mensim bukhud kalong kabashai bo Blei ula ai hakito ki gentle kaju kajing ai kaba ula ai hangi menba ngilanget ha utrai Jesus Christ tinga u eken ban khang ya u Blei enda kilayo sngo ya kani kimbo daushu bad kilaya ro ya u Blei da ka baong te u Blei ula ai ha ki gentle ru ya kalat ban killa jingmon bad ban light im ka ktien chong utrai kasam sapu ar kad khod iwe hadu ar bat sapu lai kad khod lai hadu saw kumba kaskei katrang yiki umpo liu bashyam kumta kamensium jonga katrang yame ko Blei kamensium jonga kasliang yaw Blei u Blei ka jing im jonga lanu nganwan pan ngan yo I yame ko Blei markman topha ya ka jing shai bat ka jing shisha jome ai kine kintin yanga ai kine kin yalam yanga sha ulum bukhu jome sha ka ying shong jome te kumta nginden sha ka duwan u Blei sha u Blei ka jing men jonga ngan yaro yame da ka dui tara a Blei jonga ka gospel kat kum uyo anes bukhu kalanong ka bashipo kad khod khatway hadu khatra ngalong unong up lang broad babha unong up lang broad babha ukloi benyam na ka benta ki lang broad unong bella pa day unong up lang broad
but long utrai jong kilangrod u ino yaki par uphet yap haba u yoi pawan usuri kumta usuri u kenrup ya kilangrod but upen sapret yaki unong bella uphet yap namar ba ulong tang unong bella but salia ya kilangrod nga ngalong unong ap langrod babha kumbau kpa u ithu yanga but nga ithu ya ukpa kumta ru nga ithu ya kilangrod but kiru ki ithu yanga nga kloi banyam nakabenta chungki dansa ki weipat kilangrod ki bedei ki jonga henry ki bamdon hagane kasem langrod yaki ru nga dei banwan yalam kin shashkor yakasur jonga but kin sakil lalong ka wei ka ken hun hapo wei unong sharai ukpa u i yanga na ba nga it yala ka jingim bangandup yo biang yaka omdon bashimno ya ka jingim nanga nga it yaka da kamon lajong nga don hok ban pha yaka pan nga don boru pan yo biang yaka kani ka hukum bangala yo naukpa jonga ka gospel jong utrai